Ka Khasi Students Union, KSU, Central Executive Council, ha ka 30 tarik u Nohprah 2025, ka la pynlong ka jingïalang kynmaw burom ïa ka jingdap 163 snem ka jingkhlad noh u Kiang Nangbah, u khlawait ka Ri Lum Jaiñtia, uba la shah phasi da ka sorkar phareng ha u snem 1862 ha Ïawmusiang. U Kiang Nangbah, hashwa ba un shah phasi, u la ong ba lada ka khlieh jong u ka phai sha mihngi, kumta ka ri kan laitluid hapoh 100 snem. Bad lada ka phai sha sepngi, ka ri kan sah mraw junom. Bad haba la dep phasi, ka khlieh jong u ka phai sha mihngi. Bad kane ka jingkren jong u ka la urlong ha kaba ka ri India ka la ïoh jinglaitluid ha u snem 1947. Ha ka jingïalang kynmaw burom, nalor ki nongïalam ba khmat ka KSU, ba kynthup ïa u Bah Lambok Starwell Marngar, President, u Bah Donald V Thabah, Secretary, bad kiwei kiwei pat, Bah Dondi C Khongsit, President ka Federation of Khasi Jaiñtia and Garo People, FKJGP, lem ki dkhot bad nongkitkam, u Bah Samuel B Jyrwa, Chairman ka North East Students Organization, nalor u Bah Donbok Dkhar, President ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, HITO, lem ki dkhot jong ka. Ka sorkar phareng ha kito ki por ka la set jingbyndi tang ïa uwei u briew, uta u Tirot Sing. Ka la sdien phasi ïa u Kiang Nangbah bad tang uwei u briew. Hynrei ka jingtieng ha kine ki sngi ka long, ko ki para ri, ki mynder ri bad kita ki nongdie ri ki mut ba sdien phasi ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Ba sam nym pynkynmaw ïa kaei jingeh bad kaei ka rukom leh ka sorkar India, khamtam ïa ka thaiñ shatei lam mihngi, khamtam ïa ka jaitbynriew ka jong ngi ba don la ka jong ka pakit. Nga sngew ban ong, kumba ka paw haba ngi dawa ïa ki aiñ ki kanun na ka sorkar India, bad khamtam kata ILP ban pyntreikam. Wat ka sorkar jylla 19 tarik jong u bnai Nohprah jong u snem 2019 ka la pass da ka resolution, ka jingmynjur lang jong baroh 60 ngut tang dkhot aiñ, ban ong ban kyntu sorkar India ban pyntreikam ïa ka ILP hapoh jong ka jylla jong ngi. Hynrei sngewsih ban ong, ha jaka jong kata ka la wanrah pynban da ki aiñ kiba ym ïadei dur bad ka rukom pyrkhat pyrdaiñ ka jong ngi, kiba ym ïadei dur bad jingshong shngaiñ jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Phi kynmaw tympang, ko ki para ri, katba ka jingïakhih bad dawa ILP ka dang jur, ka sorkar India ka la wanrah ïa ka aiñ ba ong ka CAB, haduh 11 ka la long ka CAA. Kaba long ka pli jingkhang ïa kita ki nongwei, ki mynder ri, ban buhai shnong, khamtam ka jingma ka ap ïa ka thaiñ shatei lam mihngi baroh kawei. Ha kito ki por mynta ki kren shaphang ka jingpyrshah ïa kane ka aiñ, ka sorkar India ka ong, ka rah khnang ïa kane ka aiñ ba ki don kita ki kynhun rit paid, ki niam bapher bapher kiba shah thombor ha kita ki ri bapher bapher, kumba ka sorkar ka la project kata ka kyndon aiñ. Hynrei sngewsih ban ong ka long ha ri India pat, kita ki rit paid, ki niam ba rit paid, nga sngew ban ong, phi sakhi ha kine ka 25 tarik jong u bnai Christmas ngi i ei ba la jia ha ri India baroh kawei. Nga sngew ban ong kane ka rukom leh jong ka sorkar India ka pyni da kumwei, ka kren jingsngewkhia, hynrei ka pyrshang pat ban pynmadan, ka pyrshang pat ban ïuroit ïa ka hok jong ngi kum ki rit paid ba shong ba sah ha kane ka ri, kaba ngi ong ba ngi shah kynthup ha kata ka constitution jong ka ri India. Nga kwah ban ong da kaba shai ba ngi ïakren ïa kane ka, kum hangne ka khyllipmat, ka jaitbynriew ka kren ba nyngkong ka don la ka jong ka history, ka don la ka jong ka pakit. Lada ka sorkar India ka ïaleh sah kumne, nga sngew ban ong ka dei ka por ïa ngi kum ka jaitbynriew ngi hap ban ïakhih ka dur. La to ngi long noh ne em ta ki nong India ba pura ha ta ka mei India kaba long ka don ta ka constitution jong ka ri India. Hynrei nga sngew ban ong kita ka jingshisha ngin ym lah ban len, bad ngin ym lah ban ong ban buhrieh ïa ka hok. Namar kum ka jaitbynriew ngi don la ka jong ka riti dustur, ngi don la ka jong ka ktien ka thylliej, ngi don la ka jong ka rukom im, bad khamtam ngi don la ka jong kata ka pakit ka jong ngi. Kane ka step, kane ka nohphai, kane ka sngi ka pynkynmaw ïa ngi iwei kum i khun samla. Shibun ki mat kiba ju pynsngew sorkar jylla, ki ju pynsngew na ka por sha ka por. La phi peit ïa u pud u sam, la phi peit shaphang ka pule puthi, la phi peit shaphang ka ïoh kam ïoh jam. Tang man 27 tarik, ym pyrshang ban ïuh kjat shapoh Block 1, ïakynduh ïa ki nongshong shnong shatu. Kaei ba ïathuh ka la, ïathuh ka long ba ka sorkar jylla teng teng ka ñiewbeiñ bad kam pynshong phai khmat ïa ki pyrdoh pyrsnam shatu. Ka long kaei kaba sngewsih na ka liang jong ka seng, na uwei u snem sha uwei u snem, na kawei ka por sha kawei ka por, ngi ju kyntu ïa ka sorkar ban phai khmat, khamtam kan peit ngor ha jingshong shngaiñ sha pyrdoh pyrsnam, kan peit ïa pule puthi. Hynrei kaei ba long kaba sngewsih ka long ka skul Wah Hangtu ruh la bah khlieh bad la shimti ban pynïaid ban ai ka jingnang jingstad ban tbeh jingshai ïa ki nongshong shnong tu da kawei pat ka kynhun balang. Ka jingkylli ka long, la katta phew tylli ki snem ïoh ki nongsynshar, aïu ki la leh namar ka jingbit jingbiang jong ki parri pardo parsnam ha kylleng jong une u Hynñiewtrep. Ka dei ka por ïoh lehse ngi hap ban kynnoh, ngi ïoh ki nongthaw aiñ kiba kumno. Ka jaitbynriew, ki dkhot jong ka jaitbynriew ki la phah ïa ki nongthaw aiñ ha Secretariat, ym ban leit shna drama, ngi kwah ïa ki ban shna ki policy. Hynrei kumba ka long mynta ngi i pynban, ngi pyrshang ban pyrkhat tang namar ka 5 snem, kim ju pyrkhat namar kata ka pateng jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Kumba don ka jingong, ki dei kita ki pyrkhat ïa ka next election, kim ju pyrkhat ïa ka next generation. Kane ka sngi lehse kum ki dkhot seng bhalang bapher bapher, ngi sngewthuh haba ngi tang rong ngi kit, haba ngi kren ïa ki issue bapher bapher, kan don beit ki jingkynthoh, kan don beit ki jingwoh. Hynrei ngim dei ban man thait ban ïakren bad ngim dei ban man thait ban ïakhih ïaksar. Katba ngi dang khih dang ksar, nga sngewbha ban ong ka jaitbynriew ka dang im. Lada ki khun samla jong ka Bri Hynñiewtrep ki man thait noh, ki shah kynnoh noh ha kiei ki rongphong ba ïalam bakla, nga sngewbha ban ong kam slem ba ka jaitbynriew jong ngi kan shah nguid tylli ha kiwei pat ki bor. Dei hok ki jingpyrthen ki nong Bangladesh hangtei, namar nga sngewbha ban ong ka don ka jingshisha lehse ba ka sorkar India kan ïohbeiñ ïa ka thaiñ shatei lam mihngi baroh kawei. Hynrei tang kawei, ki heh paid, spah kiba heh paid, nga sngewbha ban ong ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka don pat ki rang ki wait, ki rang bad stieh ban ïakhun ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Tang shi sngi hashwa ba ngin sa khlieh noh ïa u snem 2025, ngin ïa pra ne ki khun samla, kylla thiah kylla dem, pyrkhat thymmai, ai u snem thymmai un mih da kawei pat ka jingkyrmen. Khamtam ka jingkyrmen ka long ha ki tyrpeng jong phi uwei, wat nym tieng wat nym rieh, lada ki jingtynjuh ki wan, hynrei ïatur shakhmat, ïa ïakhun kat haduh ba ngi dang sah mynsiem hynrei sla jong pyrthei. Ka dei kamram ka jong ngi ban pynthikna ba ka jaitbynriew kan im bad kan sah. Kane ka sngi khamtam shuwa ban ïa pra nangne, ko phi khamtam ki dkhot ba pura jong ki khun seng bhalang bapher bapher, ngim tip ka lynti ïaid ba kumno lehse kan sa mih u snem ban wan, ki jingïakhih ba kumno lehse kan mih u snem ban sa wan. Hynrei tang kawei, to long ma phi ki la pynkhreh, ngi la ïashah, ngi la ïa-ap la katta ïa kiei ki mat kiba la buh khmat sorkar. Hynrei ngi i pynban ba sorkar ka pyrshang ban leh kam kai, ka pyrshang ban phai lyndet ban leh kyllut namar ka kiei ki mat kiba ïadei dur bad ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Hynrei ngin ïai long ki nongtied jingkhang bad khamtam ngin ïai long kita kiba shynrang mynsiem ban skhem ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Bad kyntang ïa wai, nga phah ka kyrwoh sha ka jaitbynriew baroh kawei, ki khun samla jong ka jaitbynriew kawei. Ka por ka dawa ïa ngi iwei pa iwei, ngim dei shuh ban nang ïaktrau kti, ngim dei shuh ban ïabeiñ, ngim dei shuh ban ïakhoh. Nga sngewbha phi don ka jingkitkhlieh ba pura namar ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Mih sha madan, tynrong lem ïa kata ka lyngkor, mad lang ïa kata ka jingtyrha, mad lang ïa kata ka jingtynjuh. Ngin sa ïohi hangta keiñ kum ka jaitbynriew ngi sei ïa ki khun samla ba dap shynrang ba len lade namar ka ri bad ka jaitbynriew kawei. March shaphrang! March shaphrang! March shaphrang! Im slem! Im slem! Im slem! Ïa kaei ka daw ba kaba pynlong ïa une u rangbah ba un mih ha kito ki snem 1861, 62 kumta ter ter, ba ka don ka daw ba na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ka jingshah thombor jong ngi kum ka jaitbynriew ha ki dohlieh kiba la wan ban hiar thma sha kane ka Ri Lum Jaiñtia ka jong ngi. Te da ka mynsiem kaba shynrang u mih shakhmat ba u don ka daw ba. Ngi tip baroh u kham wan na ka ïing syiem, na ka khet syiem, hynrei u long u paidbah kum ma phi ma nga, hynrei ba ka don ka daw ba jong ka jaitbynriew ha kito ki snem, ka pynlong ïa u ba un mih shakhmat ban ïakhun ïa kita ki dohlieh kiba wan ban thombor ïa ngi kum ka jaitbynriew. Khyndiat ha kane ka por kaba mynta ngin da phai khmat sha ka jinglong jingman jong kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi bad kum ka jaitbynriew ka jong ngi. Ha kato ka por ngi la sei, ka jaitbynriew ka la sei ïa u Woh Kiang Nangbah ban ïakhun ïa ki dohlieh. Mynta ka jaitbynriew ka jong ngi ka donkam ban sei ban ïoh shuh ka jingpyrsad mynsiem kum u Woh Kiang Nangbah ha kum ka por ka juk ba mynta. Kum ki samla kiba don ka jingkitkhlieh, ngi donkam ban sei ki samla kiba don ha ka jingnang jingstad kaba biang, ba kumno kum ka jaitbynriew ba ngi lah ban pynmih biang sa shisien ki khlur jong ka ri kiba ki lah ban synshar ïa kane ka ri ka jong ngi. Kumba ka long mynta, nga pynpaw ka jingsngewriaw ba la bun tylli ki snem ngin ïohi ba haba dei ba ka liang ki samla kiba ïashim bynta ha ka UPSC exam ba ngin ïoh ïa ki IAS, haduh mynta ka don ka jingduh kyrmen ïa ngi kum ka jaitbynriew. Nga tharai ka dei ka kamram ka jong nga bad ka jong phi iwei pa iwei ba ngin sei ban ai mynsiem ïa ki khun samla ka jong ngi, lada dei ha kino kino ki bun ki liang baroh kaba ngi kum ka jaitbynriew ngi donkam ban pyntyllun ïa ka rukom synshar khadar na bynta ban ïada ïa ka hok jong ka ri bad ka jaitbynriew hi ruh baroh kawei. Khyndiat, kum la dep kren da i samla Donbok ïa ki jinglong jingman ïa kaba don kata ka jingshah byrngem kaba ngi kum kane ka thaiñ lam mihngi ka jong ngi na kita ki kynhun riew shimet riew shim kabu napoh ka ri Bangladesh. Ngim lah ban shim sting ïa kane namar balei ngi donkam ban ïada shuwa ba kata ka umsaw kan wan ban tyllep ïa ngi. Nga sngewsih ba haduh mynta mynne ka jingpyrta jong ngi kum ka jaitbynriew ba ngin ïoh ïa kita ki lad jingïada ïa ngi kum ka jaitbynriew, kata ka ILP, haduh mynta mynne ngi i ba ka sorkar pdeng, ka sorkar India ka leh kumne, ka leh matlah, ka leh mutlop ïa kane ka jingdawa ka jong ngi. Te ka dei ka kamram ka jong phi ka jong nga ba ngin nang lah ban pynjur ïa ka jingïakhih ba kumno ba ngin lah ban ïoh ïa kane ka aiñ ban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew. Namar ngi long ka jaitbynriew ba rit paid ba nujor pat bad kiwei ki jaitbynriew ha kane ka ri India ka jong ngi. Khamtam nga kwah ban ai ïa kane ka khubor sha kito ki dalal kiba kwah ban die ïa ka jaitbynriew ba ki kwah her her ban pynpoi noh ïa kata ka railway shapoh ka Ri Lum Jaintia. Ka dei kaei kaei, kam dei ka jingïohnong ka jong ka jaitbynriew, ka dei ka jingïohnong jong ki riew shimet kiba kwah ban shim kabu ba tang na bynta ban ïapeiñ ïa ka jaitbynriew na bynta ka spah ka phew jong ki shimet. Te da lei lei hi ruh kum ka seng bad ka kynhun ngin ym ailad ïa kine ki dalal ba ki lah ban ïoh ban die ne ban wanrah ïa ka railway kaba long ka jingma ïa ngi kum ka jaitbynriew ba rit paid lada ngim pat ïoh ïa ka lad jingïada ba paka ïa ngi kum ka jaitbynriew. Bad sa kawei nga kwah ban ong kane ka kyrwoh sha ka sorkar jylla ka jong ngi ba kan peit lem ïa kaei kaba ka sorkar Assam ka leh lyngba ki kam ba ma ki, kumno mynta kim pyrkhat ïa kata ka vote bank ka jong ki. Hynrei ki leh da ka bor jong ka sorkar jylla ka jong ki ban pyndap noh ïa kita ki doubt voters kiba don hapoh ka jylla ka jong ki. Namar ki ithuh ba ka don kata ka jingtieng, ka jingsmiej kaba ap ïa ki jaitbynriew jong ki Assamese hapoh ka jylla Assam. Te ka dei kajuh hi ruh nga i ba lada don ka mon, yn ym don mano mano ba lah ban pynsangeh ïa kata ka jingthmu babha ban ïada ka jaitbynriew. Te kajuh hi ruh nga ngeit skhem ba lada ka sorkar jylla, kine baroh ki nongmihkhmat kaba ki paidbah ki la dep jied, nga tharai da ki don ka mynsiem ban ïada ka jaitbynriew da ka jingïalong kawei ka jingmut, nga tharai ki lah ban pyntreikam ïa ka aiñ kaba ha u snem 2016 kum ki seng bhalang hapdeng ka jingïakhih ïa ka ILP, hynrei ka don kata ka jingbymman ha kata ka por na ka sorkar jylla, hynrei la wanrah ïa ka aiñ MRSA. Te nga ngeit skhem ba kane ka aiñ kat ngim pat ïoh ïa ka ILP ngin nang lah ban pyntreikam, bad kumjuh ruh nga kyntu ïa ki dkhot jong ka jaitbynriew lyngba kane ka aiñ ba ngi don ngin pyntreikam hi da lade lada ka sorkar jylla lyngba ki district bapher bapher ki leh kumne, nga tharai ka donkam ïa ngi hi ban pyntreikam hi ka la jong ka aiñ ban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew. Kan dei ruh ka sngi kaba kyrpang ban da phi peit na ka por sha ka por, ka dei ha ka sngi ïap jong u Woh Tirot Sing bad u Woh Kiang Nangbah ngi lah ban ïakynduh kumne bad ka pyni shisha ba ka jaitbynriew ka jong ngi kan ngi don ïa ka jingïatylli. Wat la ngi don ki issue bapher bapher, wat la ngi don kino kino ki mat ki bujara ngi ïaid la ka jong, hynrei ha kum kine ki sngi ngi pyni sha ka pyrthei ba ngi long kawei. Te hynrei kum mynta ka sngi ngam don ban bun ktien, hynrei nga kwah ban kren, nga kwah ban kyntu ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Namar phi la ïohi hi na ka por sha ka por bad kaba dang sngewthuh mula shuh shuh. Mynshuwa tang briew uta u mynder uba kren beiñ ïa ngi, mynta wat uba na Bangladesh u la ong ngin wan rung. U nongtuh u la dep maham ïa ngi da kaba jur eh. U ong ngin wan tuh ha ri jong mynsiem ban ïaleh ïa u. Hynrei ka sorkar jylla, ka sorkar kmie haduh mynta kam ai ïa ngi kata ka ILP, kim ai kata ka lad ka jingïada ïa ngi. Te nga kyntu ïa phi ki khun samla ka Bri Hynñiewtrep ba ngin long kita ki nongïada, lane kita ki bodyguard la man man la ka ïing. Balei ngan kren kumta, ba balei ngin ai lad ïa uta u nongtuh un wan tuh hapoh ka ïing ka sem. Kumba ngi shait ong ha ri la jong katba mon, ngi ruh ngin pynkhreh ïa u wait ka sum, ïa ki tiar ki tar ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap, ba ngi ruh ngin ong ka ïing jong ngi ngin leh katba mon. Kata ka dei ka mynsiem ba nga kwah ban kyntu ïa ka paid Hynñiewtrep, ka Ka jingkren ka ki nong Bangladesh mynta kane, lyngba ki nongïalam ki jong ki, ki ong ba ngin clone ïa kata ka Seven Sister ïa ka North Eastern State. Kan jia aïu lada ngi shim ïa kajuh ka sienjam, ngin block lut ïa ka marbam mardih kaba shait pynhiar nangne. Ka mat dei kata ka ar number, ka mat dei kata kaba shi number ruh. Hynrei ngin buh ka jingmaham wat ïa ka Bangladesh ruh, wat nym tan ïa ka tdong jong u sing. Namar da tip ba ka shait don ka kyntien kaba shait ong, kiba kren beiñ kren khoh kin kit dup seng shi khoh, hynrei nga sngew ban ong, wat nym leh ak leh nang ba tip ba u Khasi u don ka mynsiem shynrang. Kata ngan phah ka kyrwoh kaba shai ba lada phi sdang, phi lah pyni ka lynti, ngim slem ban pynkut. Nga nang kyrmen shuh shuh ha ka jingïalam jong u Bah Sam kum u President jong ka North East Student Organization ba i dei ban ïai ban beit ban pynïoh ïa kata ka ILP ha baroh kiwei ki jylla, khnang ba lada baroh ki kum ka Assam ruh kan ïoh ïa kata ka ILP, khamtam ïa ngi lei hapoh Meghalaya kan don kata ka lad kaba jingïada kaba ngin suk ngin shong shngaiñ, kan long kumba la filter ïa kata ka um ba ngin ïoh ïa ka um kaba sngur. Ïa mynta hi husiar, kyndit thiah noh para doh para snam, lada ngim kyndit mynta, lada ngim ïatylli, lada ngi dang ïaheh ïa tang ka kdew kti, ka mut ngi la kut, ïa ngi la tawiar. Khlem da pynjrong shuh ïa ka jingkren, ngan ong shi kyntien shuwa ba ngan pynkut. Ïa ka mynsiem ngin ïaleh mynsiem shynrang, ngin mait shaphrang namar ka ri. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.